ba kuat kan ni puan ka press briefing ko ba ban pensyai halor kan ni ka isu ang siam nin ngala kan ten dengan kwa isu ban kap pensyai kena bagi ba kun man sentu bakla ha ka be dei bat kan ni ka project hang te apo umyam le bat katuka lumpong deng betul te gidon kitu kikun hon ki green tech ba kia syatan hak bede bat ke isu bat ke diman nakalian jongki kalomba ki kwa pangin scrap ya kitu ki project ki ba ngimut ban beautify ban pen internet ban pen bit pen biang ya kate kalumpong deng ka ba kan long ka we ke jaka jwa ka ka be turis ke so tengah kwa ban pensai alor kan ni na try kini ki kon samla let's say ki page ya katuka ka permission ka ban nakaliang ka pollution control board ka ai consent to establish markidon kitu ki kendon katu kan ni ki ba ka sha what ye ki permanent structure hapo lumpong deng nama kadon arbenta kanika construction kawe kadai hapo yang lek kabadai ya katuka bni ong ka orchid hotel ka existing one ka bangin sari construct syabat ban berkenal asan 5-star hotel bat ka arpat ban beautify ya utu ulum pongdeng ba unlong ru way na kilum ubaki Torres nakalen saudong kering dia wat na po kejela jong niru kila ban lekai kila ban lek shokai kila ban lek pentingan ya ledi kila ban lek enjoy ya ka scenery ya ka jing internet ya ka jing pengat jong ka tu ka jaka te ka bang akwa ban stress hang ni kalong ya ka ni isu ka ba ki kon samla ki lek ki persya bat ki syatan haduk kan ni ka sengi ka bamta ha ka bidai bat ka tu ka project jong ko lumpong tengah kwa ban keren ka sai hang ni ka lomba ngin num don ka no ka permanent structure let's say ki base pe ko mga OIP ya ka to ka consent to establish kan mau ba kan no ka consent to establish ka ba ai ka pollution control board kan ni ka dei ka belum provisional pide ban pe ru ki kendon ki badon tu nama don de ki kendon nama haka bakhatu kebenta kabaar ber final kandon berdasa ka consent to operate kemenengkong consent to establish ber kabaar consent to operate te hakatu ka kendon kabaka pollution control board ka ai kidon ki kendon ter kaba la apply lut ya ka environment act haka environment act ki don lut ki kenjedit kenjerat ki ba kadai ka blueprint ka bang ngimla van penkeng ya kani ka environment act ka ba la pas da ka parliament bat ka bala pentrekam da ka sarkar India bat mangi ki sarkar jelaru ni haban board renti ya kini ki kendon tina kata kadau ngakwa biang bat misai hakan ni kapur baki padba ki sotu bakani ka isu jong kaluk tongden kaba ki kun samla hadung tak syakhan ngakwa bantong ba ngi kula ba kan numdon kanu kajing penjot ya ki klaw ya ki betap kajing penjot ya ki deng ki set henre hakajaka kata ngin beautify penban ngin nang thung susu ngin nang pen internet susu dalor bakala internet kata kalong tik kum ka watslek ka bangatrai ka watslek la de pipai si post na mensua bat kane ka bamunta kal ayat herba kala ba tengi kwa ban replicate ba ngin le kumju ki program ki activities hak by day bat kat ki lumpong den
bangin nang pen itena susu bat ngin nang thung susu ya kiding ngin nang pen itena susu kiding ki badon sentiu ki basma obi ki ba pit ka babiang knang ba kumong ong ip kani kan long ka way na ka destination ka ba ki turis ki matu kata ka de ka benta ka ban nungkong ka bangakwa ban punsai kedar na kaliang jong sarkar ha leng ba jopi ki media ki ban ai ka de ka kubor ka leng saudong jong kejelam ni kena juni kebenta ka ba hakabi dapat bat ka di investment ka ba ka sarkar klai sign agreement na kebenta ba don ka di 5-star hotel namat dan tek ki pesruh tu paklabat tek kum snow day ki ba ong balengit penbuon ya ka ki 5-star hotel ngan chu ai nuksa yang tangi don tang arteli ki neki hotel ki ba kampau hapo shilo kabenukong kadega kamarit bat kabaar kadi kabibata bat nganya thu ya pi hadin bengla dep ya kata project bat ndai tang hadin bala implement la penlong bakan trekam kini ki artillery project kabenukong ka direct benefit lani ke jingmentoi ka bangiyok kum kejala kalong ba ngila bantung kam tung jam yaki kon samla la jong kibak kipas ya kini kilain jo ki ba per nak leng saudong jo kejala jongi ban akwa ban tu ipi kumba nyau po 100% kiba trei mentah hakini ki atli hotel lerpi kwa sno ba ban nei verify kumba nyau po 100% kide ki kon sama kentei ba chenang kiba pas ya kilain kiba per kiba yedei bat kakam jong ki 5-star hotel tekan ni kala along ka way ki jingkerku ka bangi create ya ka employment nam ta ki kon sama bat ngayo i ba man ka snem ki ba bun ki kon sama kan thei ba chila ki ba mi ru shabar ki ba le shabar ba ban puli yakini ki line ki ba per ha ki ba dei ba ka homestay ya ki ba dei ba ki hotel ki ba per ki ba ki jing puli ki joki te ka jing kwa jomi da ka sarkar kolomba ni kwa pada ban create ya ke employment opportunity hapo ke jalan aja nak ada ngopi da ka bani perkat ya kini ni soto bala la bat pendep ya kini ki project nyo % prapo persen dan poi kapor 100% nila ban tung kam tung jam ya kini ki kon samna jumi ki balik puli ya kini ki line ki ba per kelen so keren ba lada bun tan kata 5-star hotel ya kabama yo ka kala ban ka jaka kan jela jumi ka ba snosi ka ba ja buruk ngakwa ban pok daka pa sai kedar ni na ka sarkar ngin nam aila ike bakum kita ngin nam aila ike bakum kita ka ban ngi kwa ban ngangit sken mo baki kun samla ha baki lek puli kila da ken jing ken ki kebe ki pa jong kiru kila de slok kila su thu jimo namar la de pi ong ba pi kwa ban khang ye ki investment te budun ma pi ki kebe ki pa ken su ye ki kon ye lek puli ki badon haka ne ka wellness health jong kibriu bonjai punkom telong nganas ngobon ong bangim dei ban sutu bakla habnya warna yaki investment habnya warna yaki bakum kini ki project net yang anga opi kabakadu ki jimentoi kan long yang ni ki kon samla ki bepli ki pa ki pa kerpang yaki kun joki banlek puli keleng sodong na kabenta bakin yo kam kin yo jam bat lada mata anda kilawan pai na ki jela ki baper ki poi chaying sen renkat baki yo ru ikakam bantre hakata 5-star hotel hakata 5-star hotel kalau ke jikrku ke crowd bat ki kemi ki paru ngangit ske ba kata ke jingrit mensi baki kun samla joki ki kun senrang ki kun kete ki joki kin lek sejengai nalayin nalasem nalasnong natau lek si kandon ke jing snow seir ke jing du tia du dem joki tapi nak kata aku menghi bon teliki project di bangi ngi kwa ban nang ya sain susu nang desi keman kaban penmentoi ya kipat ba jong ke jela ke jong tengah i susu badon ki bateng ki bakren ki bang ba kini ki project
i komba ka jing thu dei tang ban pen het snir pen het po ya kibadon hakaboy lan ne yangi kiba yalam ya kasaka nakwa ban kren da ba sai katak kade ka jingmut ka jing thu ka ba bakla la de pi ong ta kamut menta investment ka pengila hanu lo di tei menta ka secretariat ka bala ayat sha chi sha hato pi mot on ong bagin ha spa bangi ngai ong ka spa ka dei ka investment ki infrastructure investment ka bangi invest ka bangi trei menta kan long ke jingmutoy ka la sai la ski bat ka burom ka bakrao ya ki pat ba jong ke jela be kala jungi parokoi mendangi trei kum ya ketika ka stadium ka bade ka Wayne stadium ka bahe hapo kari India te pin ong no bangi te ka long na benta ban yo spa lene ban mentoy manga simet na trai kata ka eke ka long ka bab kala ne ka ni ka long ba nga sukwa ban pensai bangi trei ngile ya kani ndak ka ta ka jemtoy ki kon samla na kan tajing mentoy joki pat ba ke jong ke jela mikla joni barakoi de kan ni ka bang apa ban pensai hakamat jong piki media pero ban sngau baru ban yarap le ban pensai ya kan ni len ba ki kubor jong pi na ka mta ka jing ya smuto bat ke jing tip bat ke jing sai na ka liam jong ki pat ba no som snong ha ke jela mikla joni barakoi di men dong la jubab ka basai ngim khang ni ke jing khang banyu kundu ndai bangi khang la da ki kwa manu manuru banyu kundu ni long ri banyu kundu namar ba kala don kapor ka bangi ngila ai ka direction Saudi DC ko khot invite banyu kren ten kim le ten nak daw ngong pi ngasu ai ka ni ku bor bangi na kale sorkar la da ki don ka do ko gi su na lor bangi la pensai phim sko thu phim sai le ni phim pat phidang alfatin ka jing khang ka ple na ka benta ban ya kren khnang ba kin dai sai ba kin da sko thu ba ban ba ki pai ba ro kin sai kin sko thu ba habadon ka no ko no ka jing tre ki construction ya kata ngim dei ban phla nga ong ya phi man nin nga dang pen ka ma por bengis dang ban pen klem ya ka de ya kena ke projek jo ke Shlong Dauki Road ka bengis dang ya kena ke 4 lane hadu ang teh pok pomlo Marias dang wan kitu ki group ki ba ong ni 8 palat ya ke environment kile IPIL kile chai kot te ke jingut jo ki ka ba ngam ong ka bom dei ke jingut ka ba dei tam bangakwa ban pensai ta ka mut ban ong tang bade ke projek sarkar ka bangin su ai like lan ba phin le kan bamon ki don ki kendon bomong ki kendon menta haka environmental acts ki don bon ki kendon kum no ban le nang ta la phi ong ki pen klem de ki don bon ki kendon ki ba haka fresh act kala kren sha phila ban pen klem we uding phila ban thung bade si phok santali ki an bro ki don te kabangim la ngoi pi la pi ong ki simet ne la pi ong ki projek jo ko sarkar ne la pi ong ki projek jo ki company ne ngim la ban long outlaw le ne ban ong ban ya sabar jong ki ni ki ai bat kham tam hakan ka juk ka mamta mano bang lo concern ya environment barok ni lo concern nakadaw ngoi pi ngi ha bangi sna surok kambut benong kakut tang besna surok nrei ngi le kum no ngi penrung ri program ba harut rosok in thungde khnang ba balayu ban precept la de ban pen klan shu ya kanika environment but ya kanika ya kanika greenery hapo ka jela jong namar ba balai ki toris na sang yetip ba ke jingwan ki toris chapo migala ka benungkong namar bagi yoi ya ki greenery saudong jong ke jela jongi nang ta ke jing ibang ke jing itiang piong kawa kaksa kalu kadi tengi ngi kwa ban nang pen ha shu ban ngi kwa ban preserve lani ban pentikena bang himde ban penjot pathat ya kadika spak ka bo beli trai kena ulah kurku tang ba su thu de ye ke jing percai pediang se ye ke jing percai namar belayu namar mdei ba ong ba ngi badon ko sarkar ngi kwa an penjot yang kemarin
nang ta la digi kwa makanaru ngimlate na markaan kadon ka high court kadon ka court kadon ka judiciary kadon nang ta bakalatiak ngau pi ka basuk ka PIL kadon te kamdai ka basuk la pi om ka jaka jo ka sarkar ne ka jaka jo ki simet ne ngau pi kamdai ka basuk ban su ong be bangin ya le kat bomon kamdai kumta kane de ka juk ka bak thamai bat kham tam mangi hamegala ngi kwa shisha ban preserve baka environment kan long ka bapit ka babiang hapok ke jelam megala bat kane kan long ka jim toiru yiki pateng yiki khon yiki siu ku jongi la sai la sgi kin imsuk kin imsai ang isa morally ngatai ki de bersutu balai mga on pi ba ngiyai pensai lang ba mapi ki bidia nakapor sakapor ngakwa ban kentu ba ngila pensai ten rei la de pidon ke jing thut hang de hang tai ka ba pidang ton kam su ke jing kham jongi ka pli ngakwa ban ong ta kata ke jing kham jongi ka pli ba phi kwa chu chu ke jing sa ni nak ai chu chu ke jing sa le phi kwa ban ong ba ai writing ngin ai pin writing ka don ka bla dong lepate nei ban pen mi isu ngasko kata ka de ka bedun kam te ngasko bara ngasko ban bat kerpat ya kini ki kon sama perkat namar ba balai ba pinchu satna balai ba pinchu penchi tom kai ya kamet la jom namar ba ka ka ba pi ang nuot ngiru hang ni shua ban take up ya gadang project ngila don kata ka jik tubu ba ngi kwat ban attend ya kini concerns boro ban attend ya kini ki issue boro khnang ba mdei ban ong ba ngisu mut big blind tang bala wanra kata ka five star hotel misalnya shu ya ka mau ya ka ding misalnya shu ya ka misalnya shu ya ka lek kipung leni kijing im haka dokha la kijing im haki pung la ni heki wa kom ta te ngi nga so ban ong ba nga nakaliang jongai ngi so ban ong ba la kom no kumuru kidai ban perkat ya kane ke jing percaya bat ki dai ban pediang ya kane ke jing percaya na kalian jongi ko sarkar